Paralok ba ïeit, to ngin ïa phai mynta khyndiat shaphang u khon rympha jong ka ri Lyngngam shatai. Ha ka ktien Lyngngam, khon rympha kaba mut u khun swet khun rangli, uba la ïap ki kmie ki kpa naduh ka por ba dang rit. Bad ka jingim kum u khon rympha ka long kaba dap tang da ka jynjar bad sohsat, sa tang U Blei uba ri bad sumar ïa u. To ngin ïa phai mynta shaphang ka khana lyngkot shaphang u khon rympha jong ka ri Lyngngam. La ong ha kawei ka sngi u kpa bad la ka kmie ki la mih na ïing ban leit wad jaka rep lyngkha, ba ha ka ktien Lyngngam ki khot ka Wang Miang Sar. Kita ki don tang arngut ki khun. Uba nyngkong u dei u shynrang uba tang 6 snem ei ei, bad kaba ar pat ka dei ka kynthei ba dang 2 snem. Bad ïa kita ki khun rit jong ki ki la ïeh noh ha la ïing, katba ma ki pat ki leit sha kawei ka law bah ban ïit ïa ki jaka rep lyngkha ha ka snem kaban sa wan. Ynda la dep kata ka Wang Miang Sar ban thung da u siej ba la tyngkhap da ki sla dieng, ki la khreh sa ban bam la ka jong ka jasong. Hamar hangta ki la ïohsngew ïa ka jingpyrta kaba sawa jam ba la mih na kata ka khlaw kaw. Kata ka dei ka jingpyrta jong u basa ba shong ba sah ha kata ka khlaw. La ong mar kumta ka kmie ka la suh khriat suh jer bad ka la khynñiuh baroh shi rynïeng. Kumta ka kmie ka la ong ïa la u kpa, ïa leit noh sha la shnong, nga sngewthuh ba ka met jong nga kam lah shuh ban shong hangne namar ba ka la dap da ka jingkyiuh. Kumta ki la leit kyrkieh kyrkieh sha la ka shnong khlem da lap shuh ban bam ïa kata ka jasong ba ki ïasong. Mar ïa poi ha ïing ka kmie kaba lyngngoh ka long ka la kyllon kram, bad ha kata ka jingkyllon ka la dkut mynsiem noh hangta hangta. U kpa hi ruh u la kem pang bad tang shiphang ma u ruh u la ïap noh. Ngaiñ la dum ka bneng, ki khunlung ki la ïam bad lynñiar. Ki para shnong haba ki la tip ïa kata ki la beh shata, bad ynda ki la ïohi ba la ïap arngut ki la tharai ba ka dei ka jingpang khlam. Kumta ma ki pat ki la ïaphet kyrkieh kyrkieh sha khlaw, ha shnong la ong ba sah sa tang kita ki khunlung arngut. Uta u khunlung ba dang 6 snem uba dei u khun nyngkong, bad u la nang pat ban pyrkhat ba ym long ban ïeh sah ïa ka met jong ki kmie ki kpa hangta. Kumta u la tih hi ïa ka thliew ha khrum jong kyrpong ïing, tang da u kyrsap. U kyrsap u dei u kynja mohkhiew rit ba shu thung da u siej jrong. Hadien lai sngi ba u la tih u la ithuh ba la ngiam ïa baroh artylli ki met ïap. Kumta u khunlung bapli, u shynrang, u la pyrshang ban pynkhih ïa ka met jong ka kmie bad u kpa, hynrei um lah. Kumta u la duwai Blei hangta, ko Blei to ai bor ïa nga ba ngan lah ban khynñiat ïa ka met jong i mei bad i pa. U Blei ruh u la ïarap bad u la lah ban pynhap ïa ka met jong ka kmie shapoh thliew, kumjuh ruh ïa ka met jong u kpa. Nangta u sa tap da ka khyndew, a sangsot ïa ki khunlung bapli, ki bam katba ki ïoh katba ki shem, bad ïa kita la khot ki khon rympha. Hadien bun bun sngi la don ki para shnong kiba la wan peit suh ïa kita ki khynnah, la ki dang im ne ki la ïap. Haba ïohi ba ki dang im baroh ki la wan phai biang sha la shnong, namar ba kata ka jingïap jong kita ki arngut kam shym dei satia ka khlam. Ynda ki para shnong ki la wan phai sha shnong, kita ki khunlung ki la sdang ban ïoh mynsiem bad sngewkmen sngewshngaiñ. Ki la im da ka jingai isynei da ki para shnong. Ynda une u khynnah shynrang uba long u khun nyngkong u la dap 10 snem, u la sdang ban leit bylla bad ka para jong u ruh ka la nang san. Haba u shynrang u la dap 13 snem ka rta, u la leit wad bylla noh sha ki jaka ba kham jngai na la shnong. Ïa uta u khynnah baroh baroh ki ïa khot sien da u khon rympha. Ha kawei ka sngi une u khon rympha u la leit poi ha ka ïing jong u syiem. U syiem u don kawei ka khun samla kaba bhabriew katta katta, ba baroh ki samla ba khlaiñ ki ju leit pyrsia ban kylli samla, hynrei kam imon wat tang uwei ruh. Haba u khon rympha u la poi ha phyllaw jong ka ïing syiem, ka khun syiem mar ïa ïohi ïa u ka la ïap mat pynban. Namar kam pat ju ïohi khynnah uba bhabriew kum ma u, bad uba i jemnud i lui lui. Da ka jingkyndeh ka mynsiem ka khun syiem ka la mareh sha u, bad sa khyndiat ka la jan kdup. Hynrei ka la kynmaw noh ba um dei ei ei. Kumta ka la kylli, phi uei, balei phi wan shane? U khon Rympha u la jubab, nga dei u khon Rympha, i mei i pa jong nga ki la ïehnoh khunswet ïa nga bad iwei i para kynthei ba dang rit. Nga wan hangne ban wad kam bylla. Kumta ka khun syiem ka la mareh sha la u kpa da kaba ong, Pa, ai bylla lem seh ïa utei u khynnah ba nga isynei eh. U syiem u la mih shabar bad u la ïohi pynban da u khynnah ba jot ratoi. U la ong, ani dang kat ma me me la wan ban pan bylla, mano ban ai bylla ïa me u khynnah rit? Ka khun syiem ka la ong ïa u kpa, to seh pa ai bylla ïa u, phim isynei ïa u bapli u khunswet u khon Rympha? Kumta da ka jingpynbor ka khun u syiem u hap ban mynjur. Te u syiem u la ong ïa u khon Rympha, ïa leit sha lyngkha ngan ai ïa me tang khyndiat ka jaka. Ynda la poi ha kata ka lyngkha u syiem u la tyrwa tang kumba 10 pruh sawdong ba un phut ïa kita ki kynbat. Hynrei uta u khon Rympha u la pan lut baroh kawei ka lyngkha kaba heh. Bad hangta u syiem u la lyngngoh bad u la ong, me nud ban pan baroh katno bnai men pyndep. Me tip ïa kane ka lyngkha wat ki rangbah ki shim por lai taïew ban pyndep. Hynrei hangta hi ka khun syiem pat ka la ong, to seh pa ai haba u kwah ban trei da ka jingisynei. Ha ka sngi ba u khon Rympha u sdang ban trei, shuwa ba u trei, u la pyndem shuwa ha khmat U Blei da ka jingduwai ban ong, ko Blei to isynei ïa nga u khunswet khun rangli. To ai bor ba ngan pyndep tang shi sngi ïa kane ka lyngkha jong u syiem. Kumta hadien kata u la sdang ban phut ïa ki kynbat, waw ka jingstet ki kti, bad tang hapoh shi sngi hi u la dep baroh. Ha kawei ka sngi u syiem u la khreh ïa ka jingkhawai na ka bynta u khun u hajar jong u. U la ri lypa ïa uwei u sniang uba heh, uba ka jingjrong ka long 15 pruh. U syiem u la khot ïa ki 15 ngut ki khohraw kheibah lane ki samla heh ksah kiba khlaiñ ba kin leit kem ïa uta u sniang. Kita 15 ngut kim lah ban kem namar ba u sniang u long uba khlaiñ. Kumta uta u khon Rympha u la pan jingbit na u syiem bad u la ong, syiem long ne em ba ngan pyrshang ma nga marwei? Baroh baroh ki la ïarkhie beiñ bad ki la ong, da ma me u khynnah men pyrshang. Hynrei ka khun syiem ka la pynbor ïa u kpa ban ailad ïa u khynnah, bad u syiem u la ailad. U khynnah u la hiar sha ka sem sniang, u la kem bad pynthiah lyndang ïa uta u sniang, u la khum bad u la teh ïa ki kti ki kjat. Kita ki samla heh ksah ki la bishni ïa u khon Rympha tang ba ki tieng pat ïa ka bor khlaiñ jong u. Ha kawei ka sngi u syiem u la khot ïa ki samla heh ksah ban leit bah ïa ki dieng thung kiba heh bad ba jrong ban shna ïing. Kumta 15 ngut ki la pyrshang ban bah ïa uwei u dieng thung hynrei kim lah. Ha kaba khatduh la leit sa u khon Rympha, ma u pat u lah bad ym don jingwit, hynrei haba u bah ka long ba u lah ban bah haduh ar tylli, uwei sha kamon bad uwei sha kadiang. Haba u syiem u phah leit pom ïa ki dieng bah ïa ki samla heh ksah ryngkat bad u khon Rympha, kita ki samla heh ksah ki la hap ban shu phet ruma, namar u khon Rympha u pom ïa ki dieng bah tang shi wait bad ar wait. Katba nang ïaid ki sngi u klong snam jong ka khun syiem u la nang tied stet haba ïohi ïa ka bor phylla jong u khon Rympha. Nalor ka dur khmat kaba u don, kumta ka la ïathuh ha la u kpa ba ka kwah ban ïashongkurim noh bad u khon Rympha. U syiem ha kaba sdang u la sdang ban pyrshah namar ka long ka jingjah burom ïa ka khun jong u ba kan shongkurim bad u khunswet, hynrei da ka jingbym banse hap mynjur ha kaba khatduh. Sa uta u khun Rympha u la ïam lai miet lai sngi namar u sngew lehraiñ ban ïa poi kha bad ka khun syiem, ha kaba khatduh um banse ban kohnguh. Hadien kata ki la poi shaduh ka jingïakyntiew kurim bad u khon Rympha u la kylla long uba riewspah tam ha kito ki por. Kane ka long ka khana jong u khon Rympha, na kane ka long ka burom ruh ïa ki lyngngam. U long uba bat ïa ka hok ka jingshisha uba khuid khlem arsap, bad ha khmat U Blei ruh u long uba khuid. Na kata ka daw U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa u. Ki tymmen lyngngam haba ki sneng ki kraw ïa la ki jong ki khun, ki ju pynkynmaw ruh shaphang u khon Rympha. Kane ka long ka jingïathuhkhana ba lyngkot shaphang u khon Rympha ka ri Lyngngam. Khublei shibun.